India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka KSU South West Khasi Hills District hynne ka sngi ki la leit ban ïakynduh ïa u MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, u Bah R Lyngdoh Tongkhar, halor ki mat kiba ïadei bad ka jingmyntoi jong ki paidbah jong ka thaiñ. Ka KSU South West Khasi Hills District ka kwah ban wanrah ha khmat jong u MLA ban shim khia halor ban plie bad sanction noh ïa ki post na ka bynta ka Mawkyrwat 100 bedded CHC. Namar la dep buh mawnongrim ïa ka 100 bedded CHC naduh u bnai May 2011. Hynrei haduh mynta wat la ka la tam ïa ka 11 snem, hynrei ym shym la lah ban plie bad mang ïa ki post katba kumba ka dei ban long. Shuh shuh ruh ki la dawa ba dei ban pynstet ban sdang noh ïa ka Mawkyrwat Greater Water Supply Scheme, ban pynstet noh ban pyntrei dep ïa ka surok Tnai Morap Nongnam, bad ruh ban thaw lad ban buh da ka jaka theh ñiut ba paka ha ka thaiñ. Ngi la wan ïakynduh ïa u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, ba dei MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, ba dei jong ka por ba dei Minister in charge jong ka PHE department. Te ha ka jingïakynduh jong ngi u Bah Renik u la rah ïa shibun ki mat, bad khamtam saw tylli ki mat kiba ngi la kham buh khmat. Kaba nyngkong ka dei ka long ba ngi la wan ïakynduh ïa u kum MLA jong ka Mawkyrwat Constituency, kaba dei ka 100 bedded CHC hapoh Mawkyrwat, lane kata ka CHC 100 jingthiah. Ka jingshisha ba dei bad kane ka 100 bedded CHC, naduh snem 2011 na ka liang sorkar ka la dep plie mawnongrim. Hynrei kaba sngewsih ka long ba wat la hadien mynta la kumba 11 snem, hynrei ngim pat ïohi ba la plie lane ban sanction ïa kita ki post hapoh jong kata ka 100 bedded CHC. Te da ba dang ha kine ki sngi taïew ba la dep ruh na ka liang jong ngi ka seng la ïoh ban leit jurip ïa kata ka CHC. Bad ha ka jingjurip jong ngi ngi shah ba jingkhapngiah bad ka jingduna jong ka jingdon ki doktor ki staff hapoh jong ka Mawkyrwat CHC. Te halor kata ka nongrim ka long ba ngi la wan ïakynduh ïa u Bah Renik bad ngi la kyntu ïa u ba u dei ban shim khia ba dei bad kane ka mat. Ba na ka liang jong u ruh la ïathuh ba na ka liang jong ka sorkar ha kine ki bnai hi kan sa plie noh ïa kane ka CHC. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong ka sorkar bad na ka liang jong u kum u MLA un shim khia ban pynthikna ba ïa kane ka CHC yn plie noh kham kloi na ka bynta ka jingbha ka jingmyntoi jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ baroh kawei. Ka mat kaba ar kaba ngi ïakren bad Bah Renik ka dei na ka dei bad kata ka Mawkyrwat Greater Water Supply Scheme lane kata ka scheme ïa kaba ha jingshisha naduh u snem 2020 na ka liang jong ka sorkar ka la pyrshang, ka la kular ban wanrah ïa kata ka tyllong um na ka bynta ban pynpoi um sha ki bun ki shnong jong ka area Mawkyrwat. Te haba dei bad kane ka bynta na ka liang u Bah Renik u la ïathuh kum PHE minister, u la ïathuh ba na ka liang jong ka sorkar ka la sanction kumba 60 klur ei ei na ka bynta ki phra tylli ki shnong jong ka kiba ïajan bad ka Mawkyrwat. Bad shen ïa kane na ka liang jong ka department jong u kan sa pynbna paidbah lane kan sa plie tender noh ha kaba yn ïoh ban pyntrei noh haba dei bad kane ka scheme. Te kawei pat ka long ba na ka liang ngi la ujor sha u MLA ïa halor ka jingtorti ha ban pyntrei kata ka surok Tnai Morap haduh Nongnam. Namar ba kane ka surok ka jingshisha ka la ïoh lyngba ka PMGSY naduh 2018, la sdang naduh bnai January 2018 bad haduh mynta ka jingshisha la dei ban pyndep. Hynrei kaba sngewsih ka long ba mynta imat ka dang poi tang ba 50% bad ngi i ba ka don ka jingleh sting na ka liang u contractor. Te ngi la kyntu Bah Renik ba un tuklar ba dei bad kane ka bynta ban pynthikna.